tiak kan mau ke Barcelona ya ke baladap ngang ke keput kela ya ke Osasuna ha ke jingai lakai jong ke La Liga ngip dang singoba ya pi barok ki paralok ki baju it baju kersan ya ke ne ke channel nakapor syakapor ke jing kerpat ya ki paralok ki bampat daban subscribe lada pi singo tenat ya ki video ha ke ne ke channel singoba ban ai jing kersan de ka ba share like bat kham tam ban subscribe kum baju ong ya ki paralok compare lada pi ai dislike ro namar manawi ban kersan ya ka bam singo tenat kajing elak kai hapneng ke klub ka baklain bor jeng ka La Liga kata ka Barcelona persya ya ke Osasuna hakane kajing elak kai ka Barcelona kala keput kela ya ke Osasuna hadok bakanda jam hijai ngikin mah ka arpusau trik jauh bena September ha usnam arajar arpusau ha kajing elak kai ka badang syudap jong kini baro art ligi klub bahakane kajing elak kai ke Osasuna kala laban pelem ya ka Barcelona hadok dasau la art ligi gol kumta ka Barcelona kala ken mau hitiak ya ka jingle jong ko Osasuna ha ka jingle kai ka barang syudap handrai menta kala keput kala ya ka ha ka ne ka jingle kai ka ba ar jong ki ha ka ne ka ayam ya kai jong ka La Liga kat hado ba ka Osasuna ka klam la ban tham batang sikol ro ha ba phai ka ne ka jingle kai ka Barcelona kala ya ban pen ki ya ka jar dang ha ke medet ka ba khat vai leng ba uferan toras ya ka bol ka bala pen bo da ubalde haden kane ko Osasuna kam shem latem bakam dai syuk kato ka Barcelona ka bakai kendo ha ka jingai lakai ka badang syudap kumta kala persyang hikat bala badia pen phai kane ka cikol jong ka Barcelona pen ban hap deng ka jing persyang jong ka ban pen phai kane ka kol ka Barcelona kala yo biang bat pen ki ye ka jar leng ba Daniel Almo ka bawan leng ba ke penalti ha ke medit ka ba ar wei bat ha bakut ka jingai lakai jong ka kala step ka Barcelona kala tam ye ko Osasuna da ar tli ki kol bat haka jingai lakai jong ka kala ka baar ka Osasuna kadang persyang hikat bala ban yo tep kol kadang bakan yo bat pen phai yakin ni ki ar tergi kol jong ka Barcelona pen ban hap deng ka jing persyang jong ka ban yo pen phai yakin ni ki ar tergi kol jong ka Barcelona handrai ka klepat bat pen skam yaki benta ki bashaden jong ka kumba ka Barcelona ka dai ka klub ka bakalan bat ka bashalak bat ka yo i ki jeka ki batlot jong ka Osasuna haki benta ki bashaden kumta kala shimi ka kabuksiar haka bakom kita ki jeka haka badai hake menit ka bahnyo po hanyo kala yo biang berpenki ya kajar leng ba Robert Lewandowski ya ka bol ka balapan bo da Fermin Lopez ka balapan long sendon ya ko Osasuna bahkan seyong hingan bat ban jam khnam haka ne ka jingai lakai haka mat jong ka Barcelona bat hado bandakot ka jingai lakai ka Barcelona kala la ban pelem kuput ya ka Osasuna haka ne ka jingai lakai hado dalai lanot gol bat leng ba ka ne ka nam job persya ya ko Osasuna ka Barcelona kadang danhi haka kerdan ka bahakredo jong ka mej eken point na ka La Liga da ka bayo 100 point na ki arpa pratali ki jingai lakai ki baladab bat ka Barcelona katam dalai point ya ka Real Madrid ka badan haka kerdan ka baar bat kamjor dahannya point ya ka Atletico Madrid ka badan haka kerdan ka balai kublai shibon ya pi barok ki paralok ki bajusi utanat bat ki bajupet ya ki video haka ne ka channel na ka Porsche kapor ka jing kersan jong pi kalang umau jam bantur syafrang bat ban lep ha nang ne shikman ublai unkat khu ya pi barok ki paralok ki baju i ban jukersan ya ka ne ka channel na ka Porsche kapor un aya pi kemet ka pokok ya pakya ka kamai ka ji ka badap ka babyang bat pinang ya ki syafrang hakino kino kilang bat hakikam ki bapitrai kublai shibone ya pi barok ki paralok badai lengba jong pi bakane ka channel kalapoy shiki khat saw hajar tam subscriber kane kadai lengba ka jingej bat ka jing kersan jong pi ya ki parado parasnam ki balong ki kasi bat jaintia kumta ka jing kerpat ya pi nang ya kersan sho nang ne shekhaman kenang bangin la ban keu shiki kerdan ki bakham shalor kublai shibon ngin skendo pat hakawe ke video